Hagi benta jong ka Atlantic Ocean dan kawe kejaka kabala bana bakabala tit kung kejaka kaba penja brio kaba penja ling wat kabala tit ru kabala ban penja ye ki plane ki pilot ki ong bau kompas jong ki ukula khongpong haba ki poi hakani kejaka ki nong lej ki ong ki sngo kumba kapor kasange wat ki scientist ru ki patla ban batai lut maro bat ka kerteng jokani ka jaka kalong ka Bermuda Triangle. Bermuda Triangle kadai kabenta pamadon hapo Atlantic Ocean hapadeng jong kinilai teli ki jaka kabaningkong kadai ka Bermuda ka Baal kadai ka Miami hapo United States of America bat ka balai kadai ka Puerto Rico. Laong ba hakani ka triangle bun ba ki jengja ja rangai kilaja nadu shispas nan menchua hadu menta ha usnem kat kandai spa sau busan san teli ki plane jong tisipai kilalej Shaka Bermuda Triangle kini ki plane lakhot yaki ki flight 19 kilej na kabenta ka flight training but onda kilapoi hapo Bermuda Triangle u pilot ulap ha message jaka bau ong ngimtip ngipoi haka jaka ayu kani ka kakala khongpong but u kompas krekam batang hadin katukan ni kini barok santali ki plane kilaja klem dak but wat ka plane ka balik ban pelaj im ni kini barok santali ki plane ru kala jalang hakani ka jaka ha usnem khat kandai spa khat pra ka jahaj ka bahedu jong ka US Navy ka baki khot terteng ka USS Cyclops ka bakit lai spa khandai ngut ki brio kala no namar ba kayaj lingba jong ka Bermuda Triangle kani ka jahaj ka khlem ai SOS signal ki khlem lap wat tangi ki lingkhot ki jong karu bat ki khlem lap dak ki khlem lap sabut AA ya kani ka jahaj hadu menta kani ka jingja kalong ka jingja ja brio ka bakrau tam aka history jong ka US Navy omdan batip ka baca katukan ni giru start kini mahapo Bermuda Triangle kadon kanong ba kabalaja no kabaki khot kerteng ka Atlantis but ha kani ka Atlantis ka teknologi ka jongka kadang terikam makadang im budai na katakadaw kiong kala pan penwit ne pentut ya ka jingya inti jongki plane but ki jahaj Henry omdan bala ban pensisha kiwei pat kiong makani ka jaka kadai ka jaka rung bat jakami jongki UFO ne ki alien bat mangi ki brio ki jahaj bat ki plane ngilong tang ki experimental target jong gini ki alien yakani ru ompat la ban pensisha dan pat ki pilot ki ong bakila sakhi ya kapor bakakala pabaji kasange onda kirung hapo Bermuda Triangle bat onda kilami pat nakani kejaka isyam bat kilap bakapor kalaya state siapa palat ika jingkili kalong hatu kani ke Bermuda Triangle kadai kajakarung ne ka portal siya kaway pat ka dimension ne ka perthai katu kaningut kibriyo kinged maka US government katiplut ya kijing shisha Henry kaburi dan gibaong bakaday ka secret military experiment portal technology ne contact bat ki alien civilization ne kalong ka portal kabangila bandrung manginpoy sa kaway pat kaparthay
ban ya kandu yaki way pat ki jait ban rio but yaka way pat a civilization Henry ka jing kali kalong hatu kani kalong ka jing shisha ki scientist ki ong babun ba ki jinja hapo Bermuda Triangle kila ban batai bat kidau kilong kumni kabaningkong pa methane gas eruption hapo seladur yau dan kani ka gas kabagi khot ka methane gas kani kala ban batai matala ban pelong yeki jahaj bakin ngam kabaar ka magnetic variation kani kali ka kinja magnet ka bodan hapo jong kani Bermuda Triangle kabala ban pen kala ya u kompas ban ya bakla dei na kani ka daw ki pilot kila ban bakla no ya kalinti ya kabalai ka sudden storm na ki eryong tabawan kansan hapo Atlantic Ocean ki eryong pilong ki baklan ba haba ki wan ban be kaniru kala ban penja ya ki jahaj ki plane bakin ngam bat bakin ja kabasaw kalong ka human error kala bandai kajing bakla jeng gibriru kabasan heavy traffic area lingba jo ka Bermuda bun ba ki jahaj bagi plane ki ya nakani ka jaka man pesmi ti kala banja ka accident hapudeng juki la bandai nakani ka dawru bat ka bakong santam kalong ba empat la ban pencisa baka Bermuda kalong kajaga kabama ban kabashir kaitam what happening ka jing batay banya jong ka science idon pat katu kan ni jingja ki baklem don kuno ka jubab hadu menta kum ka SOS signal balaja no ki plane ki baja klem lap shu yaki ki jahaj ki baja ki baklem lap shu yaki bat ki brio ki baja klem kano adak ti ka jing kali kalong hatu ka Bermuda Triangle kadai kamit ne ka puris kam ne don shisha ka ka bari hapo jong kani ka ka bajeli lada pinget taka science pila banyo yaki jubab bat lada pipet siya ka Atlantic Ocean kabadum pila man sedang perkat wa baro ki jingtip kidan haka jing start brio lada pisno tenat ia kani ka khana subscribe ia ka jing itu nakabenta ki jing itu bakham jeliu shu iban sawan kubli shibun